Te ngite bro bagi dan sipun ki stalwart seni ki leaders ki belami ni ki akli ki parti. Te let's say ngadang kena ban hu ya kita ki reurang ba ki ba mensua. Ki kum jong iba ik maulong lani i ba bibi lendo entah ter. Ndri ki bangal ayo bani kendo ide tang Dr. Don but i lihat mai hoping stone lendo. Te kini ki bangal kendo ban nga ngite bro lingba ki kot lingba ki documentary ma ya ka contribution ke jongki. Tinggal skop pun kelipi Pak Robert nak kini ki armod mah ki balong contemporary yang ni ki try ki quality ki leadership quality ki ba pilak ban board kesalahan ni ba pin shot ya kabala ni kini ki quality ki ba pi admire kini ki badan kini ki armod ki nongelam Dr. Don pamkwai hadua rublei udi nongelam uba start uba sempang udi nongelam uba ubom ju da panik kelumar ulong uba jai hakajing kendu jonga ulong ubada pensiun norim bah haswa benle kuni kumtai ude unong yalam uba don ya kata ka jingkit kli but uba penduna bah ya kene ka jing kawang keti lane ban ben ban kho ya kiwi ude unong yalam uba long very pragmatic kebal ada Ukraine ya kanu udah kenjing udah dei sisa true economics nginomla ban len ya kata hakajing kendu jonga but long very pragmatic Ukraine ni open sngu ya ke ba la ban long ya ke ba la ban le unang ya ka ban ken ya ka jing ken ha ka politics di hot ngis dap da ka jing sngu benut bangi ladu no ya ha kerta ka ba lese kampat da dei ka por ya ti henry kita di ki good quality udon ru ya kan jing terang ya ka jing angnut ya ka ba nga admire bah kalong kumnu penteli ya ki sengrulum ki ba fer de hak por jong u ba la wanra ya ka di ma u ba aden melar ba semoj ba ki la persang ban wanra ya ka adi kumnu ban penteli ya ka UDP bat ka HSPDP kala don ru ki sarkar ki ba long chief minister ma u ka ba ki sengrulum ki don bentah kan ga formation jong ka government ti kata le si kadi ka good quality ya ka ba ngi kum ki samlang ide banlen khamtam ha kan ka por jong ka jinglong kende ka jing ha kan ka por ka ba ngi kloi ba ban ben ban kho ban kawang ti ba kadi ka por ba ngi kham ba ki bru ki ba kham nang ban kawang ti le si kidi ki hero mo ti kadi ni ka por bangin phai so ni rurang ba ubalong kam ubalong cool balong tanda ka jemut jeng perkhat ngas ngobon ong ba kata di good quality jong Dr. Don ki bangi di ban sim but ima i hoping in ong yusu udi icon jong baro udi uru idri uba janai udi ubru uba yo ijengai udi ubru uba trisitom met la sim ula IT lut ya baro ka jing im ka jong u syai ka ban syakri ya ka ri ba ka jeb ban riu udi ubru uba kaperti baro ka wi ka saki udi ubru ba bej uba khut uba subah udi ubri uba IT ialah ka jong ka jing im nam ta ka ri ba ka jap ru ka jongi ngan ong su umno mla batai su ya mai hoping uladi sya true leaders habaro kiliang udi unong yalam jong ka balang udi ton pesan usakri jong ka palang ti na ipat ngin yo ya kum kini kinong yalam ki ba bat ya la ka jong ka nongrim udi ubru uba bat ya la ka jong ka nongrim uba bat ya ka hok ka sot uba don ya ka jing start ka jing sempang ka ba ki ba duna le si ki bru ki ban don ya kani uladi we ne ki bala ka do lupa ya ka jing deko jong ka six schedule jong ka para tu lebi bat ki we ti mai jo hoping hi ti uladi kum ngan chono no hero om dei tang jonga jongi baro hi la dangin pai unong elam uba bej uba udi nong syakri jong ka balang ti la jindang ipoi tang marsiteng ka jing im ka jong uru ngasau ba kala biang pura ban ong ban poi kat mau nginom la hiru le se da henry la jinda poi tang siteng ru ka jing im ka jong u ya ka jing long bej ya ka jing long shida ka jong u ya ka jing yo ijangai ka jong u ya ka jing IT lut ka jong u ti kini ki nong elam ki ba nginom la ban len ngi kum ki samlam ta ngi di ban pai sai kini kadi ka por ka dawa ya ka sansar kadar ka bakhut ka basuba ti nom don do wi pat u briu le si u bangila ban simnuk salat na mai hoping ha ka ne ka jeli ka ba mata